ka 29 tarik u Naitung 2023, na ka liang ka Air Battersea ngi la ïoh ban hiar bad ban leit sha ka shnong Mawsmai Nongthymmai, bad na ka liang ka Elaka Mawsmai Nongthymmai kin sa ïoh ban khap ïa u ribbon bad ban pyllait ïa kawei ka trok dumper kaba dang shu thied thymmai, na ka bynta ban kit ïa ki jakhlia, ki jaboh, ïa ki ñiut ki ñier, ki plastik bad ban leit thiah shi jaka. Namar katba dang ïaid ki sngi ki snem, ki paidbah nongshong shnong ki nang bun bad kumjuh ruh ngi ïohi ïa ki nongjngohkai pyrthei ki tuid sha kane ka elaka kaba pynlong pat ïa ka elaka ba kan jaboh. Mynta katba ngi nang hiar ban leit sha kane ka shnong Mawsmai Nongthymmai, ngi ïohi ïa ki jingkhuid jingsuba ha kane ka shnong. Ngi sngew ban ong ba dei da ka jingshim khia ki nongïalam jong ka shnong ryngkat ka jingtreilang bad ki paidbah nongshong shnong, ngi sakhi ba ka shnong ka thaw ka long kaba khuid kaba suba. Haba ngi phai khyndiat shaphang kane ka shnong, ka don la ka jong ka khana kaba sngewtynnat ha kaba ki longshuwa manshuwa ki ïathuh ryngkat ka burom, ka akor, ka ktien, ka thylliej, ka riam, ka beit. Bad ym lah ban len ruh ba na kane ka shnong ki la don kiba nang kiba stad ha kaba ka shnong ka tyngshaiñ bad ka kiew shaphrang ha baroh ki liang. Bad ka dei ka shnong kaba la ai kyrpang da U Blei Trai Kynrad, namar ngi ïohi ba ki don ha ka ki lum ki wah, ki khlaw ki btap, ki riat ba jylliew, ki kshaid ba noh rympung, don ruh ha ka ka krem pubon kaba don nam bad kaba itynnat. Ngi ïohi ruh ki don ki mawbynna, ki lynti Khasi, jaka jngohkai pyrthei kum ka Thangkharang Park, ka kshaid noh Sngithiang, Eco Park, Motbalong bad kiwei kiwei. Don ruh ha ka ki marpoh khyndew kiba kynsai kum u mawshun. Kine ki long ki jingkyrkhu kiba la ai da U Blei Trai Kynrad ïa kane ka elaka baroh kawei. Ka 29 tarik u Naitung 2023 ka dei ka sngi kaba kyrpang bad kaba sah jingkynmaw na ka bynta kane ka elaka Mawsmai Nongthymmai, namar la ïoh ban khap ïa u ribbon bad ban pyllait ïa ka trok dumper kaba thymmai da u Sordar ka elaka Bah Kines Khongwar, ryngkat ka jingdon lang u Sordar barim Bah Kores Khriam, ryngkat ki dkhot EC member jong ka elaka bad katto katne ki dkhot jong ka seng kynthei elaka Mawsmai Nongthymmai. Ha kane ka sngi la ïoh katto katne ki jingkren na u Sordar barim Bah Kores Khriam, ha kaba na ka liang jong i i la ong. Ban pyllait noh ïa kane ka kali kit ñiut jong kane ka elaka Mawsmai Nongthymmai kaba la pynbeit mynta ka sngi ha ka bynta ban pyntreikam ïa ki kam jong ka shnong, ban kit ïa ki ñiut bad ïa kiwei kiwei ki ruh ki jingdonkam. Te kane ka por da ka jingkmen kaba khraw ngi ïoh ban ïadon lang katne katba ngi ïadon ryngkat kine ki longkmie kiba ïadon ryngkat bad ngi, kine ki rangbah jong ka elaka Mawsmai Nongthymmai kiba la ïadon ryngkat ha kane ka por, kiba la ïasaiñdur ruh na ka bynta ha kaba ngin lah ban ïoh ïa ka ban thied ïa kane ka kali thymmai kaba ngin ïoh ban bteng ïa ki kam. Ngi la ïoh ruh ha kine ki snem kiba la dep da kawei kaba kham rit, hynrei mynta pat ngi la ïoh ban thied da kane kaba kham heh, kaba long lyngba da ka jingpynlut kaba na ka elaka jong ngi Mawsmai Nongthymmai. Ngi ïoh ruh ban pynkhuid ïa kiei kiei kiba ki nongwan shangkai shane, ïa kaba ki la buh, ki la bret, ki plastik, kino kino ki tiar kiba bun kiba ngi hap ban pynkhuid. Te lyngba da kaba ngi ïoh ngi pynlut pat ha kaba ngin thied ruh ïa kane ka kali kaba kham heh, kaba ngi lah ruh ïa ka ban pynbiang ïa ki jingdonkam ka shnong. Bad kumjuh ruh la ïoh katto katne ki jingkren na u Sordar ka elaka Mawsmai Nongthymmai Bah Kines Singh Khongwar, bad na ka liang jong i i la ong shuh shuh. 29 tarik jong u Naitung snem 2023 kan long ka snem kaba sah kynmaw ïa ka elaka Mawsmai Nongthymmai. Ngi don hangne arngut ki sordar, i Bah Kores Khriam, iba dei i sordar iba rim, iba la bat ïa ka kam synshar kum u sordar 15 snem mynshuwa. Bad nga ba dei mynta nga dei u sordar ba dei mynta, ka kyrteng jong nga dei Bah Kines Singh Khongwar. Te nga dang bat mynta ka la ïaid ka running 7 snem. Te kum ha kane ka por nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa i kum u sordar uba rim, uba ju don ryngkat ryngkat, uba ju trei ryngkat ryngkat. Nga ai khublei kyrpang ruh na ka bynta ki executive member jong ka dorbar jong ngi, jong ka Mawsmai Nongthymmai Elaka, kiba long beit kawei ha ki liang baroh. Ha ka jingïaid lynti mynta ha kine ki 7 snem kiba la leit, ngi don beit tang kawei ka jingmut. Kata ka mut ka jingmut ban ïatei. Te ngi la pyrkhat, ngi ai khublei kyrpang na ka bynta ki longshuwa jong ngi, ki sordar kiba la leit noh, kiba la buh ïa ngi ïa kane ka nongkynti kaba U Blei u la ai. Ngi don hangne ki pubon, Ngi don ki kshaid, ngi don ki khlaw ki ban, ngi don ki law kyntang, ngi don ruh ïa ki law adong. Bad kane ka jaka jong ngi ka long kaba la kyrkhu shisha U Blei, kumba ngi la ïohsngew na i Sordar iba la kren mynta. Te ki la ai pateng ïa ngi ka mariang kaba koit kaba khiah, ki wah ki um baroh ki long kiba khuid. Te kane ka pateng jong ngi mynta pat ngin ïa pyrkhat. Ha ka por jong kito ki nongsynshar kiba mynshuwa, ki briew ki dang khyndiat, ki tourist ki dang khyndiat, kim da pynjaboh eh ïa kane ka mariang ka jong ngi. Hynrei hangne mynta, ha kine ki snem mynta, ki shnong ruh ki la ïa bun, ki paidbah nongshong shnong ki la ïa bun, ki tourist ruh ki la ïa tuid man la ka sngi da ki bun bun tylli ki kali kumba phi ïohi. Te kane ka shnong jong ngi lymda ngi shim khia mynta, lehse ngi ïoh na ki longshuwa jong ngi ka mariang kaba khuid kaba suba. Ngi la don kawei ka jingmut ba ngin sumar ïa ka mariang da kaba ngi pynkhuid ïa kine ki plastik bad ïa kiwei kiwei ba pynjaboh ïa ka mariang. Te ngi la thied ha kine ki snem kiba la leit noh da ka pick up. Te hynrei kumba ka long mynta, kane ka pick up kam lah shuh ban kit ïa kine ki jaboh ki jabain kiba mih na ka shnong bad na ki tourist. Te shisngi kim lah shuh ban pynbeit bad hadien ba ka Executive Dorbar ka la tip ïa kane da kawei ka jingmut, ngi la ong ba ngin thied noh da ka kali kaba kham heh. Bad hadien ba ngi la ïoh ban thied ïa kane ka dumper, da kane ka long ba ngin lah ban pynkhuid ïa ka shnong ka thaw baroh kawei. Te tang da ka bor shnong, lehse ngin ym lah ban long ba khuid. Ïa phi ki paidbah nongshong shnong kiba peit ïa kane ka video, ka long ba ngin ïatreilang iwei pa iwei ba ki ñiut ki ñier baroh khoit kiba mih na ki ïing jong ngi, la ki long kiba rit la ki long kiba khraw, ngin ïa pynneh. Namar kane ka kali kaba ngi thied mynta, man la ka la ïew kan wan sha ki ïing jong phi ban lum ïa ki ñiut kiba mih na ki ïing jong phi. Da kaba ngi leh kumta, ka mut ngi pynneh pynsah ïa ka mariang kaba khuid. Te kawei ruh ka jingkyrpad ïa phi ki para shnong jong ngi, ka long ba baroh shi katta phi shu teh ha ki bundle kiba heh ba heh, ha kaba kine ki nonglut jong ngi wat da ka dei da ka pick up ruh ki shitom ba kin lut halor. Te hynrei mynta kane ka lei ka kali kaba kham heh, lada phi teh ïa ki song kiba heh, kin ym lah ba kin lut sha jrong jong ka trok. Te kumta ngi kyrpad ïa phi ba phin buh ïa kine ki song jong phi ha ki lai tylli ki bynta. Kawei ka long ïa ki mar kiba pyut, phi buh la ka jong. Ki mar ki bym pyut kum ka plastik, kum ki bilor phin buh la ka jong. Bad ka song kam dei ban long kaba heh palat katba ym lah ban rah uwei u briew. Phi tip arngut ki don ki nongtrei, uwei u ïeng nalor ka trok, uwei napoh. Te kito ki song jong phi kiba phi buh, ka long u dei ban shim uwei ban ai halor. Te lada ym lah ban rah uwei u briew, kata ka mut ngin ym lah ban kit ïa kita ki ñiut. Ki ñiut baroh khoit kiba phin song ki dei ban long kiba lah ban rah da uto ba napoh ban rah ban ai hajrong. Te nga ai khublei kyrpang na ka bynta ki seng kynthei kiba ju don ryngkat ryngkat, kiba long ki nongpeit pyrman. Na ka liang jong ngi kum ki rangbah ngi la peit ba ka shnong ka thaw kan long kaba khuid, ka dei ruh ka jingïatreilang ryngkat iwei pa iwei i nongshong shnong. Kumba nga la ong ïa mynne ba ngin buh ïa kane ka mariang ka jong ngi ha kata ka rukom ba ki longdien jong ngi kin ïoh ka mariang kaba koit kaba khiah. Te sa shisien nga ai khublei baroh khoit ki nongshong shnong kiba peit ïa kane ka video, bad kumjuh ruh ka jingkyrpad jong nga ka long ym dei tang hangne hapoh ka Elaka Mawsmai ba ngin long ki shnong kiba leh khuid. Hynrei tang kawei ka shnong kan ym lah ban pynbha ïa ka mariang. Hynrei nga kyrpad ba ki shnong baroh khoit ha Ri Khasi Jaiñtia jong ngi kin long kiba sumar ïa ka mariang. Bad ki um ki wah kiba don mynta, lehse mynta ka biang na ka bynta jong ngi. Tang hadien katto katne phew snem ki paid nongshong shnong ki la mih, kine ki um kiba don kin ym biang shuh. Namar ngi la ïakren bad ngi la ïakren shaphang kata ka jingrit jong ki um. Balei ki rit ki um? Ngim ïoh ïa u slap ba biang. Ki riewstad ki la batai ba ka don kata ka global warming. Global warming kaba mut ka jingkhluit jong ka pyrthei na ka jingpynjaboh ïa ka. Bad ngi ïohi hangne mynta u snem, hangne ha thaiñ jong ngi hi ngi ïohi ba ka la treikam kane ka global warming. Naduh ba nga dang khynnah rit haduh kane ka rta ngam pat ju kynmaw ba ngin ym ïoh slap haduh 10 tarik jong u June. Ngi la ïoh ïa u slap naduh u bnai April, ngi la ïoh u bnai May, bad ha u bnai June lei lei naduh ka taïew ba nyngkong ngi ïoh ïa u slap uba jur. Bad kum ha kane ka sngi kaba mynta ka 29 tarik jong u Naitung ruh ka dei ka aïom kaba jur slap. Hynrei mynta ngi ïohi ka bneng ka rang. Te ngi ïohi ba kane ka jingkylla jong ka mariang ka la trei jur. Mynta u snem ka dei ka snem kaba nyngkong eh hangne ha shnong jong ngi ba ngin ïoh ïa u slap haduh ka 10 tarik jong u bnai Jylliew lane jong u bnai June. Te ka donkam ka kamram jong ngi iwei pa iwei ba ngin ïatreilang Kumba ki ri jong ka pyrthei baroh khoit ki ïatreilang. Ngi ruh ha la i jong i bynta i barit, kat kiba ngi lah, ngin ïaleh ïa la ka bynta, na ka bynta ban pynneh ban pynsah ïa ka mariang sawdong sawkun hangne hapoh shnong jong ngi. Da kaba ngi leh kumta, lada kane ka mariang jong ngi kan neh kumba ka long, ki paidbah na kiwei pat ki jaka kin wan ban jngoh kai ha kane ka shnong jong ngi, kaba dap da ki lyer kiba khuid, ki um kiba khuid, bad ka jingwan jong ki kan long ruh ka lad ai kam ai jam. Te sa shisien nga ai khublei lang ïa phi baroh, bad mynta ka sngi ngin ïoh ban khap noh ïa u ribbon kum ka dak ban pyllait noh ïa kane ka dumper ha kaba kan treikam naduh 30, 1 tarik jong u bnai August ngin ïoh ban pyntreikam noh na kane ka dumper. Te ka jingkyrpad sa shisien ïa ki nongshong shnong, ngin long kiba ïatreilang na ka bynta ka jingkhuid jingbha jong ka shnong hi baroh kawei. Khublei shibun. Te da kaba sngewnguh eh ïa U Blei uba la pynlah ïa ka ilaka jong ngi ba ngin ïoh ban thied ïa kane ka dumper na ka bynta ban sumar pynkhuid ïa kane ka mariang kaba U Blei u la ai ïa ngi. Te mynta kum ka dak ka jingsngewnguh ïa U Blei, bad ba ki kam ki jam nangne shakhmat kin long kiba ïaid beit, bad ba ki longdien jong ngi kin bud ïa kane ka nuksa kaba ngin ïoh ban sumar ïa ka mariang. Lada ngi nang ban sumar ïa ka mariang, kata ka mut kan long ka jingkyrkhu ïa ki pateng ki ban wan. Te ngan ot noh mynta ïa u ribbon ha kane ka por kum ka dak ka jingpyllait.